Ka Kyrtong ka Trinamool Congress DMC na North Shillong ka kong Elgiva Gwinet Rynjah. Hinin kasngi ka Pyllait ya kamat Treikam Policy Statement Read Manifesto nagabenta ka constituency ka jongka. Kani ka dikasian ka baningkong baka Rynjah hamig halya ka bayukon ka election ka lapenmi ya ka bakum kani kamat Treikam. Ka kong Rynjah kalaong ba kalami syakmat baka tay kamat Treikam man pensngau ya ka thong jongka nagabenta ka constituency syaki nong thep vote. Kalaban rap baka ni kalong kum ka jing manjur ha ka rukam ka jing tho ha pedeng jongka bat kinong shnong ka constituency. Kalakur laru ban penyang ya ka skill enhancement training center ban kentiu ya kalat wat kam wat jam nagabenta ki samla. Robust civic amenities for resident nibo the quick kanya ka quick kaday ka quick uptake for issues and concern kiosk ka jingmot kanya kaday every respected areas barokhat ki area barokhat ki Shillong hanot Shillong kindon laki jong ki office na kalyang ka Trinamool Congress 17 North Shillong kanang da pidon kanu ka problem kanu ka jing ka bapimat kini ki office ki jongi kin shim ya ki problems ki jong pi